Ka JN Suzuki Maublay, lembat ki weki branch ki badan hajowai, ICAR, Maulai bat Mairang, ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet, cash discount ka basan hajar tingka, rider jacket ka bah nyo hajar tingka, khatsan persen ka discount haki accessories, ka exchange offer haki nugi model, EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Uba sanbor sulai ulale jurip ya ka jing jot rathai ka surok bat ka jing pei ji pai ha ka thain them yo maulong. Lasanran lang yo ba sanbor da ki officer na katanat PWD, PHE bat kumjuru na katanat municipal harangkat ka jing edon lang ki nongelam jongki harijan na them motor. Lasdang ya ka jing jurip na Anjali petrol pom terter sya them yo maulong bat syadu ka jakasa jongki harijan. Hakasin ka baar tang hapo jong uni usnem arajar arfulai ki nong tu kila yo ban prong bat tu arsin nakawai ka kali bolero jong uba dashan mauri uba syong basa ham maulai nongkwar block 3B. Kani ka jing syak tu kadai hakamit life ho tarik unai weng arajar arfulai bat lalap hi dau try haka step shi tarik unok pra arajar arfulai bagi nong tu kila jenrat ya ka karte. Hakasin ke benengkong, ki runar kila yok bentuk ya ka Lenovo laptop, arteli ki external hard drive, ka Canon DSLR camera, lembat arteli ki lens. Kumsi benta ban boot din ya ki kampen roy ya kapala yok na ka mangtengka, kapala kot hadu saufuar klor tam. U MLA ka 19th South Shillong constituency uba sanbor sulai ula lum ya ka jingyalang ya ki officer jong ki tanat trekam PWD PHE municipal bat kumjuru na ka tanat Meghalaya Power Distribution Corporation Limited has state convention center nagani ka saufuar klor tam Nyo klor tam lamang na kabenta ka umbam umdi kat ba laifu sau klor kadai halor ka surok na kabenta ka constituency. Hagani ka jingyalang lawan baniadon lang ru ki nongelam snong jong ka laban bat lomparing. Ka BJP Meghalaya unit haga shitarik unok pra arjar arfulai kala ai kublai ya ka sorkar pedeng ka bala penlong ya ka Viksit Bharat Sankalp Yatra ban ai ki jingtip ki babnia haga bayadai bat ka jing pentrekam ya ki skim baper haga ri India barok away bat kontupru haga ni ka jelam Meghalaya. Unong aiktin jong ka BJP uba Mariahom Kharkrang haga jingkren bat kilat pathai kubor ulaya thu ba ka jing penlong yakane ka yatra ka dai shibenta ban ai jing tip sya ki pai ba haga ba dai bat ka jing ai tendong le air shed ka jing shna yeng ya ki baduk ka kot ka khia pat kiwei U Deputy Chief Minister ke Jela uba Preston Tensong uba dai petru ya ka tanat PWD roads ulah hiar jurip ya ka surok airline kabala kelas surok shilan nadu jingking ranikor hadu alu wareng kabalong san kilometer. Kani kadai ka surok na ranikor sya Maheshkola Southwest Khasi Hills District kabadai pet daka NHIDCL bat bala pentrei daka Dhar Company. Hagajing keren bat ginong lum kubor ba Preston Tensang ulaong ba un saya perkat bat ki officer jongga NHIDCL bat kani ke surok ka daybek banlong airline kam day banlong shilan kumbala pentrai mentah. Ka office bat ka kudam jongga Magic Cook ka badan ha Lukier Road Garikana kala pluk haga siteng miet jongga sengi todieng haga sitarik unok pra arajar arfulai. Ka kudam kala ingkong lut plan. Kat kum ka jingtip balayo lum la yatu ba kani ka kudam kadai ka balong try do Sanjeev Kumar Bajoria marayo jingtip ya kani ka jingja ki kali pilip ding klempen slam kila hair wood ban le ya ka badon kam but dai hadu ka por khandai ba JAM step ba kila laban pilip lut plan ya ka ding ka baklang nadu siteng senia ka Election Commission of India kalapan kenria no ya ka tarik new vote ha Mizoram na ka lai tarik sya ka sau tarik unok pra Kamun syua ka Election Commission of India kalapan bena baka jing new vote ha Mizoram kan dai ha kalai trik unok pra henrei kala mi ka jing persya ka pa jor na ki balang baper namar ba ka hap ha singi ublei kumta ka ECI kalapan kenria no sya ka sautrik ka jing new vote ha ki jilla Rajasthan Madhya Pradesh Chhattisgarh bat Telangana kan ya bet kumbala bu kata ha kalai trik unok pra arjar arfulai
Kani gede ka wei na ka jingja ki ba kampala ba u mobile tower ba kia hadu shipauton ula syatu na ka shinong Ujjaini ka bahab ha Kaushambi district jong ka jilla Uttar Pradesh. U technician Rajesh Kumar Yadav ula lej ujor jahar syaki pulit ha ka tayo ba khaddu jong benai naiwing. Kinong tu kila rong lut barok khot kitiar gitar ki ba pendai hau tower but what ya ka sem jong nong apru kila rong lut. Lakhan anta barok gitiar gitar ki basyak tu kisong dor pralak siteng. Ka jingklem jong ka lenti pok hendau lani ka tunnel ha ka khat artarik unai weng arajar arpulai ha Uttarakhand ka de ka khubor ka ba barok oi gari India ka pai khamat namar bakidon hadu south wengut ki brio ki basyak telep ha po. Nrei lalak ban pelaj emyaki hadien khat news ni. Hadien kani ke jingja lalap bakam dai setia kasin ke benengkong baka tunnel kan kelem ha Uttarakhand nrei kadai ke belajar daki pausin tang hapok kisan senem balalek. U Finance Secretary jong Sarkar India u TV Somanathan ulapan benar baka Sarkar India kam don jingmut setia ban penteri kam ya ke 8th Pay Commission na kebenta ki san point saw million ngut kinong trei bamenta bat kinong trei bala syong thai jong Sarkar pedeng. Ya kani ulapan benar hadien bagi don kiseng san pertai ki basim kabu ha kapor election ban kular ban penteri kam ya ke 8th Pay Commission bat kani ke jingle jongki kalong tang ban yo jingkersan na kinong trei Sarkar bat na sipai. Nyongut ki brio kila yap bat arpsau ngut kila mansau hadien ka jing betai jong ka storage tank jong ka wei ka chemical factory hanong ba Surat jong ka jilla Gujarat. Kani ke jingja kala ja ha kapor RBJM step ha Aether Industries kabadan ha Sachin GIDC area. Kadau ke jing betai kadai ka jing light jong ka chemical napo katai ke jaka pelang. Ka Aether Industries kalau pentip bahkan buat kat kum ki kendon bat kan siu bai lutsan syaki bahayeng hasem jong ki bayam bat ki bamensau kata san paulak tengka syaki bahayeng jong ki bayap bat arsan lak tengka syaki bamensau. Ka Sarkar India kalau ai jing menjur na ka benta ban thiet khandai punyu teli ki ling sun yapom Tejas bat shispa san punriu teli ki prachan helicopter khanang ban nangla ban pen klan shushu ya katanat sipai. Ka Defence Acquisition Council Kepala Khli Dau Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh kala menjur ban pelut R.4 trilion tingka na benta kani ka kam. Ka dor jong ki khandai punyu teli ki ling sun Tejas kan poi nreus pa sanpo billion tingka. U Administrator jong National Aeronautics and Space Administration lani ki baki khot lengkot ka NASA u Bill Nelson ulalek ban yakendo yau Rakesh Sharma unong India uban nungkong ban kieu syahau-hau. U Nelson ulalek yakendo ru yaki samla puli jongka Indian Space Research Organization ha Bengaluru ban yakren bad ya pli jungmut bad ki. U Menteri Sarkar bopek yakatanat information u Anurag Thakur ulapan benar baka India ka mangpisa khatway point pra trillion tingka nak bentaban IBAM yaki pait ba haki sans nem banwan. Kani kedai ka mang nak benta ki praspa khatlai point san million ngut ki nongsong shnong jongkari India ki badai na ki longyeng ki beduk. Ya kani la menjur hak jingyalang jongkar kenhon Menteri Sarkar kabalalong dangsyen. Usnem arhajar arpsa undai usnem ubabun tam ki election ha keleng kiri ke pertai. Kindon kumba nyopau teli ki election ha ki saupau teli kiri hausnem arhajar arpsa. Kiri ki ban lech ki election hausnem arhajar arpsa ki dai khatsan teli na kedauba Afrika, kendai teli na kedauba Amerika, khatway teli na Asia, arpu arteli na Europe, bat south teli na Oceania. Nalor kata akan don ru ka election jangka European Union, ka election jangka United Nations Security Council, ka election jangka kenhon na Africa, Asia Pacific Group, Latin America, ka Caribbean, but arteli ki election jangka kenhon ka Western Europe. What happened ka thma Persya ya ka Ukraine, ka election president ha Russia kan long hau benai leber jong usnem arjar arpsau. But kadon kajing artatin lau presiden upamenta u Vladimir Putin undang yakun neem hagani ka election. U Putin ulabat ya ka borsen syar harasha la sau samoi nrei haduk menta 4 tikena la un yakun neem nak benta ka samoi ka basan.
Lada jaba Putin tre syuk bani kun ki don bongut ki nong yalam ki badon ha senda jong u ki bakwa bani kun ya ka kam president. Watla ke election commission kalapan benar ba ke election ha Bangladesh kan long hau kelal kot arjar arfsau nrai ka seng ke badan ha kaliang persya ka BNP kadang yai beteng ya ke jingye khi jongka bandawa ba ka menteri rang ba do ka Bangladesh ka Sheikh Hasina ka dei ban resign no but dei ban penkut no ya ka sarkar jongka but ba dei ban tung da ka sarkar ka ba sipor ka ba klemseng khnang ba ka election kan long ka bakhut. Haduk mentaru ka BNP kadang penlong ya ke jingye khi baper naduk ka pakang surok haduk ka pakang snong bat kalapan benar bakan nom tre bani simenta ha ka election lada ki jing dawa jongka Kim Urlong. U Presiden ka Russia u Vladimir Putin ula menjur ban penklan ya katanat sipai da khatsan persen kata ban penrung kam sipai sa silak nyopong hajar ngut ki samla. U Putin ula sim ya kani karai namar ba kumba kalong menta ka Russia ka don kam bongut sipai namar ba kila don bongut ru ki bala klon yap ha katma Persia ya ka Ukraine. Ka Pakistan kala ban yok rung khot hapo jong ka United Nations Security Council House namu banwan namar ba kala yok jing Kristyan na ki ba bon kiri ki ba don ha ka Asia Pacific Group. Kiri Asia kila ajing Kristyan ya ka Pakistan namar ba ka dei ka waina kiri ka ba yakun ting Persia ya ki leno. Lada jaba ka syak jiet ban long khot ka Pakistan kan don kam ya ka jingirap jong ka China ban yakun Persia ya ki leno. Ka election ha United Kingdom kan long la shamsnem. Ka seng ka babat ya ka borsen syar ka Conservative Party ka artatin bha ya unong yalam jong ka Rishi Sunak. Ula na ban kring vote hagani ke election. Kidon pun teli kidau ki ban kata ya Rishi Sunak bat kawai ne kita kadai ke jing pensange kensan jong u ya ke jing yalang bat menteri rang bado ke Greece u Kyriakos Mitsotakis. Ke jing pensange kensan Rishi Sunak ya ke jing yalang kalapan bitar ya ke Greece bat kilami bon ki jing keren Persia ya u. Ka South Korea kalala ban penher ya satellite sentiat jongka sha orbit nakhtem sipai jongka United States na California. Ka South Korea kala pentip bakala penher ya satellite haka por sipau beje khat khandai minute men step bat haka khatway beje live punyo minute men step ula syong tiap haka jaka badai ban syong ha orbit. Kani ke jingle jongka South Korea kala nang penbitar shushu ya ka North Korea. Kala sedang biang ke jingya kun ke bajur ha pedeng ka Israel bat ki Hamas ha Gaza. Ki sipai Israel kila kam kila yok ben betai bon teli ki ketem lani ki command center jong ki Hamas. Bat bakila yok ban pen kelon yap ya bon ngut ki le no Hamas ha ka sengi sajan. Ka Israel kala ther namding ha Damascus kanong ba jong ka Syria. Kala don ke jing betai ke bashirkai ha ka step perngap jong ka sengi sajan na ka daw ke jing siat namding jong ka Israel. Haduk menta 4 sim la yo jing khen la don na ke jing yap ne ke jing men sau priu na ka ni ke jing ja. Gitu kilong kimat kublai.